Em jingtieng ïano ïano, namar ngi jied ngi rai ka lawei kaba kumno, nangta ki khun ki kti kiba don shatai ki liang kin wan lang shane, kiba don shatai kin ïatur lang shane. Ngin ïa pyrta ïa ka shap jong ka party bad ai ba ka Voice of the People Party kaba la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha kane ka MP election kan pynjop ïa une u rangbah u jong ngi, une u samla rangbah jong ngi na kane ka constituency. Wat nym salia, wat nym babe, wat nym don da kawei pat ka jingpyrkhat. Phi don mynta ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk. Phi don mynta ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ngin sah pynsah jingkynmaw ïa la ka jong ka jingim ba ngi la ïeng rangbah khlem pyrkhat shuh ïa ka jingmyntoi shimet ka jong ngi. Hynrei ngi la ïeng rangbah ban wanrah ïa ka jingkylla ryngkat bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Bad haba ngi pyrta ha kane ka por, ngin dei rah ruh ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba kata ka jingshim bynta jong ngi kam dei tang ba ngi shu ïa don bynta, hynrei ngi da thrang naduh ka mynsiem ban ong ba ngi dei don bynta ha kane ka jingïaleh. Bad nga sngewtynnat ba ki briew kiba nabar kiba peit ïa kane ka election, kiba peit ïa ka Voice of the People Party, kiba nabar jong ka jylla Meghalaya, ki ong ka Voice of the People Party ym dei tang ba ka leit pynïaleh election, hynrei ka wanrah ïa ka revolution, ka jingshim bynta paidbah ban pynim pat ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kane ka dei ka thma kaba ngi angnud ba u paidbah un ïashim bynta namar ka dei ka ri synshar paidbah. Kam shong ha u Bah Ardent Miller, kam shong ha ngi, ngi shu kdew lynti. Hynrei ma phi, phi long ka kti kamon, ka kti kadiang. Bad kumba ngi la shah shitom ha ka jingïaid lynti, o ngi la shah kren beiñ, ngi la shah pynsniew dur, shah kynthoh, hynrei ngan ong ïa phi, ngam ju pynsngap ïa kita. Namar nga tip ba ki dei tang ki jingïalehkai khyllung khynnah ban pynthame ïa u paidbah. U paidbah mynta nga ngeit u lah ban ong, tip to Ardent, leh shisha, leh namar to me ngin ïa pyrshang, ïa pyrshang. Kata ka la biang. Kumba nga ju ïathuh khana shaphang ka Tungrymbai. Nga ong don bok ba don kiba nud ban pyrshang nyngkong ïa ka Tungrymbai, ba sa ïa bam Tungrymbai ma ngi. Kaba sma bit puk ma sngewplie. Hynrei haba don kiba nud ban pyrshang, o ka dei pynban ka jingbam kaba bang ai sbit doh sniang tak ani khlem da jia. Namar kata ka daw ngin pyrshang ïa ka Voice of the People Party, wat la da ka long kumno kumno ruh ban ailad ïa ka. Bad ban peit te naduh 28 ki leh shisha ne em kumba ki kular. Lada kim leh bret, uta u dei u paidbah ba ngi kwah, ngim lah ban kam trai ïa kata ka jinglong nongmihkhmat ka jong ngi. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka ailad ïa ki khunsuet, ïa ki riewkynthei, ïa ki samla, ïa ki baduk ba kin mih ban ïakit lyngkor lem ïa kane ka lyngkor kaba khia na kata ka jaitbynriew. Namar ka synshar ka khadar, ka bor synshar kam dei ka nongkynti jong ki heh spah. Kam dei ka nongkynti jong ki heh spah. U paidbah un pynkit bor ïano u kwah. La u lei u khunsuet, u rangli lane u riewkynthei, ngi sei ban ïadon bynta lang namar kane ka dei ka ri synshar paidbah. Kito kiba ong ba khlem pisa kam long ei, ai ken kren, hynrei u paidbah un pynkylla khongpong kumba ngi la leh ha kane ka MP election, ngin ïai bteng ban leh na ka bynta kane ka MDC bad kumjuh ruh ïa ka MLA kaban wan. Ko ki paidbah, nga da ai khublei shisha ïa kane ka jingïeng rangbah ka jong phi. Bad to ngin ïa pyrta eh daw mynta ïa ka shap jong ka party ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.